Tat hadu kapor arbaji no phai singi jong ka jingyo board yak election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency hak South Tarik jemang arjar pusaw ukar tong ka Voice of the People Party VPP la yo bankur hadu san lak reply hajar sispa nyofo board but yo kertong baar board kataw ba Vincent pala ka Congress da lailak ripunyo hajar kandai spa kandai pun board uba palau dang kemilinti ban job hak asien ka basaw kum MP na kane ka constituency ulayo kur satang Shilak kendai pusan hajar arspa saw vote ka kertong NPP ka Dr. Mizil Amprin Lingdo ka yokur Shilak prapusaw hajar sispa san fanai vote kat bau kertong ka UDP ba Robert Jun Karjarin pat uyo tang saw pusaw hajar sispa arfnyo vote ki Ngut ki kertong Klemseng kata Profesor Lakhon Kamau yo kat Prah hajar lai spa kat kendai vote bat uba Peter Salam nri hajar kendai spa sipau la ban kado bahang ni bau budam none of the above laniu NOTA uyo hadu sipo hajar praspa kadai punriu bat tam yo ba Peter Salam ka jingyo vote Dr. Ricky hadu kani kapor kalong 100.3% la banong bala da Kheiñ ya ka jingyo vote baro Ngut ki kertong ringkat bat budam NOTA u Dr. Ricky udang tam hadu Shilak lai hajar sanspa sanpusan vote Ini jing job om deng kai Dr. Ricky lu tak duty dengan jing job yang jalan berarti baham tamu jalan. Ini kadai ko banglai i. Lembak kita kisin ko boleh lapan pau. Kita jong jing job, kita jong jing kermen. Kita ki banyalam i saka thong jing job. Lembak ki kelung kena mempadon ke vote. Lembak ki teman ki kro ki pemak man yang su under kisah. Lembak jing ruai. Bawa penki ke man si macam ki. Ini kadai ko banglai i lupa kita kisin bagi berpun pak berang sebar pasti tu yang ba Lei si punya macam ke vote kan dia kata ke sini boleh lapan pau dia kata curi cikarman bak cicok Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya